Hello boy, saya simpat lengba ke program totip ialah ukurtong ba pipin jet manlong kum UMLA jongka nompok konsumsi hakane election arjaga pra mentaka snipan ngilayo ban kendu ya wayna ki kertong jongka NPP uba klefas im ale ngin pensionong rem ban ngin snap ya ka e ka ba udon ban ong bar ka e ka jing temu jong u lada ujob kum UMLA na nompok konsumsi hangning idon kat bat iwena ki kandidat jongka parti NPP iba klefas im kumba ngawan hikmat jopi man putip bat fi ban batai fi pangki kandidat di jongi te hakane por ngidon angkat ba sim te shobing sedang ni ai ku beli ba sim hane por bat sistem dan ni kli iba in sobha ban pi itu elade ki bai ba khang ba bai ba ki bompat itu iro kina ban itu ba kuman pen itu EP ki pai ba nong chinong jong nong po konsensi ya de iba clear fast ban ker langsim ubasyong ubasa apo ka sinong umuda apo ka konsensi ubaladon la ka jong ka jing kesem baladon ki kunti batip ru ya ka jing don kam jong ki kun ki ti jong ki parlok parjor hakani ka kenti ngayeng haka parti NPP National People's Party tenga kwa nga apil bapin song haban bud yang haka ar penyu tarik bato ya kaladia kaladem menta setang kandiat por bapin rai ya kalawei ke jompi kalawei jong ka ying ka sem ka jompi kalawei jong ka kur ka jat kalawei jong ka shnong ka thau kalawei jong ka niam ka balang ka jompi kalawei jong ka ri ka rai jompi so bhaban jit yang ha ka seng NPP ban shon ya ka syap ka jompi ha ka ar penyu tarik ha ka dor ka jong ka kot kum uwei na ki rangba bala syakriteng hapo ka nong po konsensi kum MDC ya sobharo ban pentip segi paiba ya ka short story ka junga ban ki jing angnut ki junga kumno bangan long unong syakri paiba nga wan na ki jing kasem ka baduk ka bajenjar hakaba ya don nrungut sipara lai kentei lai senrang ban ngade uwasan bat deru uba kadu nagi senrang imei jonga Clementina til ila khlatno osnem sijar kendai spa nyu pupra hakapor ke bandang kena kita kipor dang riu nyosnem badadin jonggata ngi syong ya salang bad ipa ila persyang ban pensyong school yang apa dang jingdok ke jingkerdo daga jingis nai jong blai ngalayok kalat manli school bad rengkat ke jing ya kersan jong ki hemen ki jonga ngalayok ban pendep ya ke matrik hausnem sijar kendai spa kendai puai hagaba iparu ila klat kita kepor bad ngalayok ru kalat ban beteng ya ke jing pule junga rengkat bat ke kambela haga mission Katolik kum uwei na kino hikai school step ngalayok kalat ban pule Port Riboy College ban yok ban pule hadu BA Port Riboy College bat nga continue ya ke jing syakri kum uno hikai school primary ban upper primary kum bakat arsnem bat hadin jongata ngalayok ro kalat hakaba long kum uno yalam shnong kum orang ba shnong po shnong buda nadu usnem sijar kendai spa kendai pupra ter hadu menta ngayok ke jing syania no pajba jong shnong bangan yok ban yalam ban wan rai ka ro par ka tukane ban ngasungu ru hausnem arjar sau ki pajba jong ka nongpo konsensi ka barim ki ai nga kalat ban syakri kum UMGC ban akete ke por waladang adang kam kena ha ka jimut jimparkan ngayok kalat pat ban penpau perthei ya kasap ka talen ka bau bleu ai nga na ka benta kumno ban pet ya kareti ke dusur bahausnem ar hajar nyeu ngilala ban itu akamat jongka an ya ka jing longri longraj ka jing long snong long thau ban ngampun de kata hausnem ar hajar prang alayok kalat ban syakri kumu CM ngalasim ke kabu na ka bentak kumno ban penjanai susu ya ka jing longkur longjaj bat ban pej benia aru ya uput usam jong kari khasi barokuwe bat kamtam kari boy haka bangalayok kalat ban lum ban lang ya barok ki klik nong sensyar jong ki hima ki ilaka ki right bat kirang bakur haka khat pratarik ujulai arjar pra haka te porong layok ban produk haka bang layok ka jing kersian ke beteng na kini kino yalam bat hadin jong kata ngamyo syukalat ban beteng na kadau ba kala sedang ka jing ya fight kata ka internal fighting hapo ka seng kongres haka ban laingut kino yalam seng kongres ki yang ban persya inga bat ngalarem ka por Henry ngarem daga jing rem don burom haka bau pajba u ai jing karsan nadu kata por kane kemen sim ko junga ban syakri pajba
But hadin jong kata wala dangam long kum MDC ru ngayai peteng ya ka jing Syakri ka jonga ngaladon hapo ka MIDC kum Ubay Serman ngala persiang banwanra ya ka food park project ka ba Sipau Klur siapo nongpo konsensi henry nakadaw ka jing bomla ka sarkar jelaban pentrikam le no bagata ka fon kalit paibyang siya sentar but din jong kata ngalayo lat ru ban Syakri kum Ubay Serman jong ka MTDC ban hakati ka por haus nem ar hajar kat ar ngala persiang banwanra ka project na po Delhi ar spa klur na gamentaban penbet penbiang ya kinong syong dukan silenter jong Riboy district bat kamtam kumno ban penkela renovation ya ka orchid ngala persiang banra hakami jong chairman jong MTDC bat kum jora hau chief minister Henry Kitaru sulong le no kata pisah ka Clement Point but hadin jong kata ngala betengru kum Vice Chairman jong ka state level public grievances naga benta banyo ban pej ban kami ya gijudon kam jong gipai ba apo ka jelahi barok away bat kam tamro gijudon kam apo ka Riboy district ban hanu po konstitusi ngala persiang ban sim initiative ban wanra ya kijing bet kijing biang kinenti kisengkin bangila pak daga jingto naga komiti ka jongi bat nakaliang ka sarkar kam pediang ya kijing terwa ka jongi ban pembet pembiang ya ki surok bat ban wanra ru ban pen urlong ru ya ki development scheme ki bladon lupa hapo ka konsumsi ka weru ka klem urlong ha ka bangakum nong jalan pai ba nga layo iru ya ka jingdon kam jong ka konsumsi bala kumno ladon kam pelat ban wanra ya kata ka ITI campus ha ka bangila yo kalat ban wanra ya ka fon kumbasan paulak apo DC office Henry kata ka pisaru kalit pai biang siya ka state na kadaw kidon ki jingken rum kendram ki jumum lak ban penbe i paranong tre kongres nado kata kapor nga pangnut bakat ba persiang banura i project ngido bat ngamhon dengan tang la persiang banura i project jong ka FCI go down ka ba shis pa klur apo nong po konsensi lengba ka Global India Warehousing Private Company kata ka company ka bashim initiative banwanra i gani ka project naga bentag jimentoy jong pajba jong kadong Riboy bat kamtam kanong po konsensi henry Kitaru nga sausi ba hadin mangla persiang ban penyo ka NOC na po ka district administration pause ndak la poy po sekretariat chief minister badon borom jong sarkar jela Dr. Mukul Sangma reject bat cancel ya ka NOC jong ka FCI go down ndai tang kata kadonro ka kajing persiang banwanra na po sentar ya ka sericulture training center ka ba arpo arklur kalau penmang apo pams im hasor nong po na kabanta ka jingbet jimbiang jong ki nong thai nong wet ak jong por ban yo kam yo jam ki breu jong ka konsunsi ba jong ka dong Riboy henry Kitaru la rakno sya ampati hakaba ki nong mikmat ki jingi kimnut ban kren kimnut ban ya argu kimnut ru ban yale ban pene e kata ka skim bat ka banga kam susi hadin bangalayo ban bat ko chairman jong nong po town committee nadu arajar katwe hadu arajar kat nyeu ya ka jing persiang ka junga kumno ban ya kren ban kinong gimi kmat kumno ban ya rap iki parlok non tribal po nong po ka badaki lai peu sau peu sdem kidawa ya ka jaka thang breu jong ki Hindu society hanrem syam layo ngalai persiang ban wanra ai kata ka project na ka baya kendo ya ka forest ministry bat ha ka jingpe jingkmi jong ba president song layo ya ka project ka ba arpusan lak bante ya ka crematorium naga bentaga jimbet jimbiang jong ki parlok non tribal Hindu society bat kumjuru naga benta gitu ki bompat long niam kila bantang balala ban set up balala ban pendep ya ka hangte po syangling po nong po taw but sagaway ka project ama persiang banwanra na po NEC ka complete drainage system ka nong po taw ka ba arposan klur persiang ban penkre ya ka DPR hapo artiyaw na kaliyang officer jong ka irrigation ula penbet penbiang bat da ka jeng angnot ka jeng kemilenti bangila ban develop ban penbet penbiang ya ka nong po town hi barokawe henry pause endang ilala ban submit ya kata ka project ha UCE jong ka water resources ula pa siya po planning but endang ka lapoy ha ka cabinet ki reject ki kantaj ya kata ka project nga so pangnot ban yo ka way din ka way bagi ni ki project ki du no hadu bapoy upot ba ngamban se ban ya klatlok no ban mi no na ka jing ya trelang pa mahe lapang ubreu bangasnya ubreu bulale kato kat ni ki kam ki babet babiang apo katay nang po Henry haga bakado haga jinglong
temen ke jengi ka ba om don syu mano ba ken brewi u bat ke jing du nong ka deu pai ba na kata ka dau nga mi no na ka sang kongres ha ka ba nga persyang no ban wat kilat lenti kum no bani kren bat ki pai ba kum no ngin le na ka benta ka lawe jong ka pok tu si ki parlok ki be i ki jonga ki ba persyang ban ai men sem ka men sem sekre pai ba kala don lupa nga hangta nga kwa nga terang ban pen pau ka mai ba hagane ka por bat ka ba nga da kham so pang chuchu kamen sem ga jenga kum ki kon khasi kara hapo kari khasi penar ka jongi hakaba la pendu no ya ka ikhtiar jong ka dorbar kirang basnong jong kirang basnong bat kum tater hakaba ka sarkar jela kala kubur ya ka ege ba ka kot kala pendu wat lada ka ikhtiar la de pen kubor da ka sik shidul lengba kata ka ak ka Chief and Headman Act 1959 la de pen kubor kirang basnong ka bangla yo lat ban le bun ki egi na ka banta ban pensuk oi pai ba henry pause ka sarkar jela ga jaka bakan penbet ban penbiang ban yarap ban penbhai ya kata kom terikam haji sinong kitau penban ka penmi da ka ordinance boong ba IT ya ka borang ba sinong haki BDO ki bala banlong kino tribal kila banlong kino ki leman ki bomtip ya ka reti gudustur ki bomtip ya ka sinong katau kane kala pensusi katangi nga kum uwe orang ba bala yomat roban sekripat ba hapo disi council bat bala longro kum u sketri jong ka senjuk kirang ba sinong hapo riboy district isim ga initiative bandawa na ka sarkar bat ka sarkar ka disi council kim ken brewa ka pakado pararang ba sinong ihap ban yang ramba ban ya fight da ka case hapo supreme court bat yo ya ka interim order kabangila bat pentrikam sipor te de halor kini kinong rim kabamenta na kwa pan pau sekipai ba nong chung sinong jong kanong po tu si bangada trang dik nga da kwa sisha ban yo kalat ban sekripai ba ban yarap iki badok ki basuk ki bajenjar kamtam ngayo i ki bapang ki basitom ki badok ki bajenjar ka ba 4 judan mano baplan kumno ban yarap iki ki sulong tangkum kinong krong ki bapli abaki lek ki wan abaki sem jing ki pas school lagi jong ki kon ban abaki pang baki don postal kam judan ka fon henry kalawan haga jumut je perkat jonga ban dangala long MLA ngan plan ban bu da kata ka special relief fund ka ban rap kerpang hakano ka klimat ka bagi sem jing la de abaki pang la de badon bayap la de ka por kano ka por ka baling shop ki bor jong kamariang kata ka di ka por ka bagi don kam tam ka jingaram nga don ka plan ban perkat kerpang na ka bantaban penpoi ya ka jingarap ha ka jaka ka mamaki ki don lengba ka MLS scheme lengba ki weipat ki jai scheme ki bala manirap ki ka baar ga ko ban pe kerpang ya ka jing don kam jong ki to ki bapang ki basitam ki ba umla ban pa si hospital ki ba umla ban kit ban ba ban bu dagi kenja mobile dispensary haba ka scheme balai ka don po ministry bat kumjo ro na po ka state government balai umla ban ai kata ka syakri lengba kita ki mobile dispensary bat ban improve ro ya ki existing sub center dispensary PHC bat kum tater kata ka dagi jing angnut jenga bat angnut ro na ka banta ki kun samla ki jungi ki badan apa dengan jing la ke jing pisa ka ba kim juyo kam yo jam kim juyo ki lat keleti kumno ban yang hala ki jong ki jat ban beteng ya ka jing pule ka jong ki lane pan phai ka lat kamai ke ji jong ki adon ka plan na ka banta ki kun samla ki bayo ka lat ban pule ban nang pan phai sisu ban wanra ya ki institute ban wanra ki government school ban wanra ki government college ki medical college ki engineering college balai umla ban wanra mjudan ka plan hadu menta na kalian ka sarkar ka baju ilam hadu kini kisi bangai scam balang ba kani ganti haga jing ilam jong ka seng NPP ngidon ka jing kermen ka scam bang ngidon ki riu champang ngidon ki riu igri ngidon ru ki riu silor ban wanra sisa ya ka jing mentoy jumpa ba na ka banta kini ki kena ki ba dang petang ya ki jing pule bat klem da kled ru ya ki kena samla ki jungi ki bom yo lat ban pule ki bom yo lat ban yo ki kam ki jam ban tau ki polisi na ka banta ka kambela ka jungki banwan rai ki project banwan rai ki company na lor ki kam sarkar ki bala banira beki kata ka dei ka jing angnut na ka liang ka junga kum urang ba boyi i ya ka jing jenjar jungki kun samla ki jungi klem kam klem jam na kata ka daw so ban apel ban penpau sya ki kun samla baro ki badan rapok konsensi bagi dei bandon ke jumut jeperkan bahkan ni ka di kepor ka bakin wan sekamat ban perkat ban yo kalak nanti kumno
ban beteng ke jing pule ke jungki bat kum noru ban yo ki kambala ke jungki wat ada kim yo lat ban pule bat kam da klet ro ya ki nong tre sarkar ki nong tre company ki bale se don ki jing sha le ben don ki jing sha penjenjar kade ke kamram jonga kum nong mikmal ada ke yo kalan ban yarap ban pej ban kemi ya ke jing don kam ke jungki haki department beper baki don bat kum jor ke company beper baki don bat nga angnod ro ban wan ra ya ka jing bit jing biang jong ki long ying ki baduk ki benjenjar lengba ka prime minister awas yona ka ba ka sarkar sentar na Delhi ka don ka jing angnod ban penyo lut aparo ki long ying ki baduk ki bom don ying dong sem nga don ka jing kit kli ka ban wat kilat lenti siapo ministry lani apo ka state government badai banerap mardor ban penyo ki long ying ki baduk ki benjenjar ki bom yo ying yo sem ban nga don ro ka plan ka ban perkan na ka benta ki kinong khayi ki jongi ki basyong dukan ibarit ibaria ki bomi alat ban penbet pembiang kamai ke ji ki kumno ban tau ke polisi ban wanra ban yarap iki kamtam ya kani ka national highway ya badon jibon ke nong syong dukan ka bam don mana bapet bekme iki ngadon ke jing angnut na ka benta kumno ban yarap iki ni nong syong dukan ban banang ya kring ro ya ki wei pat ki badon kesap kai peteng pakin bit kimbiang ka kamai ke ji juki da ka penyo kilat jirap lang ba ka tourism ministry bat kumjo ra ki wi kilat kumno banirap ya ki jing pen roy ya ki dukan ke juki bat ha ke juk por ban kam pen kring ya ki dukan ki jaka kamai ke juki ban kring ya ki tourist bikin wan na ka benta ba kinyo kalat ban kamai ke ji bat ka bakadu ka jing angnot ka junga kalong na ka benta ki lenti ki sengkin ka umbam ka umdi ban penpoi ban penyo lut aparo ki snong kade ka kamram jonga ladang ayo kalat ban longkum MLA ban penyo ya ka jidon kam jong pai ba klem dan nyau siliang ya ki snong rit ne ki snong he bat kumjuro ya kino gino ki kanhun balang ki badon kam ya ka jingrap kade ka kamram ka jonga ban ai simiki bakin nang la susu na ka benta kumno ban penbhai ya ka jinget ka juki hakino gino kanhun balang ki kanhun yam kanang banwan ra ya ka jinge teli hapo ka sinong ka tau hapo ka balang bat ngakwa ro banwan ra ya ka jinge teli jong baro ki jak benriu ki badon ki basyong ki basa hapo ko sensi kini ki dei ki jing angnut ki junga namar kata nga apil nga kerpat sya baro kinong syong sinong nadu ki barit hadu kita men ki kro bikin don kejuk ke jemut jemutkan na ka benta banwan ra ya ka jinge teli kane ka dei ka jing angnut ka junga baladang ayo kalat banong kum MLA ban trai sitom ban wanra sisa na kamta ke jimatoy jong pai ba ba ko mangilay osmo menta lamba ki rumyak tu jong iba klefas sim bala batai phang yala de bat kumjur ki jing thumu ki jong i de khnjat ni don ban ong ro hang ne ba ko mangi itip larang bakla ka MP kadang de ka sing bani kong larang bakla kan de po ribo district la ne po no po konsumsi bakan ikun ya kan election MLA de kum u candidate ka NPP ki syam kumno bat please so kumno halo ka jing ya inti ka jong pi ka jing kre namta kan election aja kapra bat kai ka message ka jong pi namta ki paiba nong kesan ki ba EJP bat kumjuru ki ba don kata ka jing sania ka parti ki jong wat lada ka seng NPP kanang dei ka seng ka thamai anrei ki paiba nong po konsensi kim ju kampet ya ka parti ki pej ya ki brio tengah ngam dei ubre u thamai ngala dei lupa ubre ubarim ubla judon benta hakikam jong ke imlang salang kata ka dei ka jingkermen na kaliang ka junga kum ubla sekriteng hapo ka sinong ka tau hapo ka konsensi bat nga judon rengkat bat u doktor di lapang banyak ran na kamta kumno banura development haki sipong khat system di bamniswa te wadlada ngarung sa ka NPP ro klempep upaj ba jong ka konsensi unpet ya ka rukom trikam jong kita ki bakwa bantarwa kamar upaj ba te kata ka dei ka jingkermen na kaliang ka junga namar kano ka kam ka balik na bantang upaj ba kam dei ka parti ka bakadu udehi ubriu bah bantrei bah ban plan ban sandur ya ka konsensi bro kawe ke khnjat kai ka kubor jong pi la ne ka apil jong pi paiba nong kesan jong pi ki ba ju i bat ki ba idon ka bat pi la to kan esne dona kaliang ka junga kum u candidate MLA
ara jarkat pra kum ubreu ubalaju syakriteng hapo kadong riboy bat kam tam kadong po konsensi na apil siau pajba ba kadang kadang kenti kabagi pajba baro ken sim ya karai na karpat eki dan ka mensim ke basorit da ka jing trang dik ke junga ban ai ke jing syakri ba sobha parlok bi baro ki baying ki basem ki kha ki man ki kor ki jaj ki parlok parajor ki parasnong partau ki paranong song sinong kentup ki parlok non tribal ki parlok marngar ki parlok karbi ki basyong basa hapo kanong po konsensi kani gadi ke kenti kaba mapi pinsim ya karai nak benta benjit unong mikmat jopi ubadon ke jingkit kali nak benta kari bar ke jing benriu ngadon hasenda bat pi hagano gano kapor kama mapi pi don kam nak benta ka jingbet ke jimbiang bat nga kloiru ban pliang ya kino gino ki jing ajumut na pi pajba sobha ba gani kapor wat pet ya kano kador ke jingwan ban pentame wat nam khen party wat nam khen ya gino ki jing wan rak kubor na ki ten ki ka kling ka tangap rai kene kapor kum uhan men upara bayeng basem uparlok jongpi na apil chapi basubha bat but yang agane kenti ban ailat inga bangan yo kalat bacikri kumu MLA jongpi ba ka jing jet ke jongpi ka jing penjob ke jongpi yang kan deru ka jing mentoy na batopaj ba agane ka seng NPP ka ba ka sembol junga ka dei ka kot pule ka lawe jong kari berkejan benreu bat jong ka konsumsi adin bang nilai yok semua dengan ba iba kefas im ba batai pang jinglong jingman jung i bagi jing tre jipsa jung i kan ne ngila push pokut bat haswa bangin pokut na kaleng jung i ni ai ga jingkit bok kit rang iba kefas hakan ga jing tre jung i aban yakun ya ka election MLA aja kapra kaban salong hi mentau benai aku nyu tarik tanggat tahi brisbun katu ngila push pokut jong kene program biar ban takasngi nama kan mau saya simpat ban subscribe ban share ban like yang new like button harum publish bun